Shongknor ba don burom, bad phi ki nongbishar, bad phi baroh ki nongshim bynta. Ka kyrteng jong nga ka dei Lurshai Marboh na poh Saint Anthony's College. Te ngan ïathuh ïa phi, katkum kane ka phang kaba ong, ka jingwan jong kane ka lynti rel ka dei ka jingkyrkhu ne ka jingtim. Ngan ong ïa phi, ka shong ha u nongpyndonkam ïa ka rel kein, te ka rel ïa ka la leh ïa u. Ka shong ha ngi ki nongpyndonkam ïa ka rel. Kum kane ka phone, mo kane ka phone shu mutdur ïa ka rel te. Mo kane dei ka phone. Ka shong ha nga ki nga pynkam bha ne pynkam sniew ne. Ka shong ha ngi ki nongpyndonkam. Shu buh ngan nuksa ïa phi lada nga dei uba sniew, nga dei nongkhaïi drok, te wan ka rel la kmen em. Kan balei, namar nga don jingmut jingpyrkhat ba sniew. Kata ka dei ka jingtim. Lada nga don jingmut jingpyrkhat ba bha, lada ka wan ka rel, nga dei nongrep sohsaw ïa phi. U sohsaw poh ïew, nga kynmaw ha ka por ba um don kata ka jingïaid shalan. U sohsaw shi kriah ngap theh kai ha madan, namar ba um don ka lynti ba ïaid. Namar ba la rem palat ka bai kali. Mynta wan ka lynti rel la ïoh nong ma ngi ki nongrep ruh. U sohsaw ba shi mynta tang shi kriah. Mo ba pynkit da kawei ka jaka sha kawei ka jaka, ka la rem ka bai kali. Da ka rel wan 10 kriah ruh, kit kaba mon leit kaba mon, duna ka bai kali. Hato kata dei ka jingtim? Em, phi nga teng ong ka jingtim dei tang kito kiba tim da lade lade hi. Ngan ong ïa phi. Kumba ong iwei na i samla mo, da kaba burom i, ba ong ta ka problem hadien mo, ka jingeh hadien jong ki khun ki kti jong ngi. La kumba ngi dei ta ki nongïathuhlypa ba i lypa kita ki baroh. Ngan ong ïa phi. Kaba wan hadien, ngan ïathuh ïa phi, lada ngi mynta, ka long kaei kaei kaba bha, ka long ka jingkyrkhu, kaba hadien ruh dei ka jingkyrkhu kein. Peit sa kaba hadien. Don ka jingong ai kaba hadien, kan pyrkhat kiba hadien mynta, peit sha kiba mynta kein. Lada ka mynta ka phi ka jingkyrkhu, ka dei ka jingkyrkhu kein hadien. Phi mynta phi ong ba, mo, ba ong kata ka jingwan mynder ri. Mo, ngi ong ba ka kam kaba bun kaba ngi leh ne dei ki mynder ri kiba leh. Ngi ki samla jong ngi shane ne ngi long kumne. Ong duna te duna kam ne, jingduna kam ne poh ri jong ngi. Da ka sorkar pat la ka wanrah kata ka lad lynti ba ngin ïoh kam, song pat ne ka sorkar ngim don kam. Da la wan pat ngi ong ngim don kam. Kata dei kawei phi. Haba wan kum ka lynti rel shim ïa kabu kein. Don ki ong ki mo, da kaba burom kine ki nongïakhih ba ong ba ka jingwan rel ka dei ka jingkyrthep jong kine ki mynder ri. Ngan ong ïa phi, shim kabu ïa ka lynti rel, ba da ka wan lynti rel, ïakhih kein ban ïoh kam poh rel. Kata te nga shu mynkyrshan. Wan ka rel ïakhih kein, ei, sorkar phi ban ai kam ïa ngi u trai jaka trai muluk, ban trei hangne poh ka rel. Kata kane kawei, lada ngi don ka jingmut ba bha em, ka dei ka jingkyrkhu suda. Lada ngi don jingtim em ngan ong beit, oh, tangba wan ta ka rel ka mut wan to ki mynder ri shi rel beit. Em, kam dei kumta. Ha jingmut jingpyrkhat jong ngi la shah nong no, brainwash te. La shu wan to ka jingmut ba ong ngi poh la jong ngi dei ki mynder ri, mynder ri beit. Dukha, dukha beit. Mo, da ka burom ïa ki bapli. Te, ngan ïathuh ïa phi. Ngi lade ngim leh ei da wan pat kiba nabar ong balei. Phi kren ki jingjaboh. Phi trai pynjaboh tang kito kiba nabar se. Ngi ngim nang pynjaboh. Kiba bun kiba nang ngi pynjaboh ei te pynjakhleh te ka jaka ka puta ka jong ngi. Ngan ong ïa phi. Haba don ka jingjaboh, te ngi donkam em nongpynkhuid. Te ai kam nongpynkhuid ne kein mo. Te tang ngi sngew mat ni ai kam nongpynkhuid ngi jylla jong ngi shane. U trai jaka trai muluk ong ïoh ngan ka kam mo. Ni sopo phi. Da wan trai ba nabar ba ong balei phi ai kam ïa ki. Balei ba ai kam. Kata phi, ngan ïathuh ïa phi em, kane ka jingwan jong ka lynti rel em, ngan ong ïa phi ngi la don ka lad jong ngi da, ka Land Transfer Act ngi la don ba kim shah ba ka jaka jong ngi kan leit sha kawei pat kiba nabar. Kata ngi la don ka aiñ kaba skhem. Mo? Nangta ka, mo ka, kin ong kumno ka ADC ruh ngi la don, mo, ka Scheduled Tribe. Mynta ki ïakhih sa ka ILP. Da ïoh sa ILP phi kano sa tap shu ka jingïada jong ngi. La ïada bha ngi phi. Nga ong ka la biang, ka la paka bha ban ïoh ïa kane ka jingkyrkhu. Ngan ong ïa phi. Khot kiba na ka liang pyrshah kan pyrshah phi kane kumtai. Tang ba ngan ong ïa phi ka jingpyrshah jong phi kam don jingmut. Lada phi la don lypa ka jingmut ba ka dei ka jingtim. Kata dei kawei. Te tang na ka liang jong nga tang kane ka khyndiat. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.